To ha kane ka por pat ngan ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan kren biang ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingngeit. Te nga ngeit kat kaba U Blei u ïalam ïa ngi, ngin ïa peit na kane ka ktien ka jong U Trai. Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga shem ba katba nga nang pule, katba nga nang puson ïa kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi don shibun kiei kiei kiba khraw kiba ngi ngim da kynmaw ban sngewthuh ïa ki, wat ha ki por kiba ngi la shakri kham slem. Don ki por kiba U Blei u pynpaw thymmai, bad don ki por kiba U Blei u ïalam na kawei ka lynnong sha kawei ka lynnong, na kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei sha kawei pat ka bynta, bad nga ainguh ïa U Blei ïa kata. Bad nga ngeit nga kwah ban ïa bynta bad phi mynta ka sngi ïa kane ka jingngeit da kaba nga kwah ngan kren shaphang kawei ka ktien kaba nga ju pyrkhat bad mynta ka sngi ka don kane ka ktien kaba wan biang ha nga bad nga kwah ngan kren ïa kane. Bad kata ka dei, ngin ïa kren shaphang kane ka ktien kaba u Apostol Paul u pyndonkam ha ka jingïadei bad ka jingngeit, da ka ktien kaba u ong, ka stieh jong ka jingngeit. Ka stieh jong ka jingngeit, the shield of faith. Phi, kane ka stieh jong ka jingngeit ka don ka jingmut kaba khraw ïa kaba nga kwah ngin ïa kren bniah ha kane ka Bible study kaba ngi don hangne mynta lyngba kane ka voice message. Bad ïa kane ka ktien ngi ïohi ba u Apostol Paul u pyndonkam dei ha ka shithi ka jong u kaba u thoh sha ki nong Ephesus, naduh ha ka lynnong kaba 6, haba u thoh ïa kane na ka dkhot kaba 10. Tang ngin ïa pule ïa kane ha kane ka por namar kane kan ïarap ïa phi. Lehse ngan da ïoh por kawei ka sngi, nga ngeit ynda nga la dep kine ki jinghikai ngan sa hikai kine ki atiar baroh bad kine ki bor jong ka jingdum kiba ïaleh hangne, kine ki balei donkam ban sngewthuh ïa kane ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 6. Namar ka dei kaba donkam haduh katta katta. Hynrei mynta ka sngi ngan pule ïa kane ka lynnong kaba 6, na dkhot kaba 10 ter ter. Tang ba ngin ïa shim tang ïa kane ka ktien kaba ong ka stieh jong ka jingngeit. Te ngan pule na ka dkhot ba 10 kaba ong, ha kaba wai noh to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. Kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ka snam ïa ka doh, hynrei ïa ki hima, ka bor, ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Naba kumta to phin shim ma lade ïa kata ka jingkieng atiar U Blei baroh ba phi lah ban ïeng ïaleh ha kata ka sngi kaba sniew, bad haba la dep kiei kiei baroh ban ïeng skhem. To ïeng phi namar kata ba la panpoh ïa la ka syngkai da ka jingshisha, bad ba la kieng ïa ka jingda shadem ka hok, bad ba la phong juti ïa la ki kjat da ka jinglakloi ka gospel jong ka jingsuk. Nga kwah phin ïoh ïa kine ki ktien, ngin ïa shim tang ïa kine ki ktien mynta ka sngi kaba ong ha ka dkhot kaba 16. Nalor baroh putet phin da shim ïa ka stieh ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba mehding baroh ki jong u bymman. Phi, kane ka ktien ka dei kaba nga kwah ba ngin da kren bha. U Apostol Paul u ai hangne kine ki atiar, lada phi pule sha ka dkhot kaba 17 u ong, shim ruh ïa ka jingdakhlieh, ka jingpynim bad ka waitlam mynsiem ba long ka ktien ka jong U Blei, da kaba duwai la ka sngi da ka jingduwai bad ka jingkyrpad baroh ha u Mynsiem, bad da kaba sumar shaphang kane da ka jingminot bad ka jingkyrpad baroh na ka bynta ki riewkhuid baroh. To, lada phi peit hangne u ai kine ki atiar. Kaba nyngkong u ai ïa u panpoh jong ka jingshisha, ïa ka jingda shadem jong ka hok, ïa ka juti da ka jinglong lakloi ka gospel jong ka jingsuk, bad u ai hangne ïa ka stieh kaban ïada ïa u na ki sum ba mehding, nangta ïa ka jingdakhlieh kaba long ka jingpynim, bad ïa ka waitlam kaba long ka ktien ka jong U Blei. Te ngin ym ïa kren ïa kane, ngin sa ïa peit ha kawei ka por, hynrei kaba nga kwah ngan shim ka dei tang ïa kane ka shithi jong ki nong Ephesus kaba u Paul thoh, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 16, kaba ong, nalor baroh putet. Phi, hadien ba u ai ïa kine ki atiar baroh, u pyndonkam ïa kane ka ktien ba ong nalor baroh. Phi, lada phi ong ïa kaei kaei kaba phi lah kren ha ki khun ne ha ïing ne ha kano kano ka jaka, Haba phi ai jingmut ïa ki briew ba kin leh ïa kata, ba kin leh ïa kata, ba kin leh ïa kata, ba kin ym dei ban klet. Bad phi ong kumne, nalor kine baroh kiba nga kren, kane kawei ka dei kaba donkam. Kaba mut ba kane kaba u Apostol Paul ne u ong nalor baroh, ka dei kaba nga bad ma phi ngi dei ban sngewthuh ba ka dei kaba kham halor, kaba donkam eh. Ba ngin ym dei ban bret lane ban klet noh ïa kane, namar kane ka dei nalor, kane ka dei kaba donkam. Ka ong nalor baroh. Haba ong nalor, ngan ong biang sa shisien, ka dei ka ktien kaba ngi hap ban shim khia. Ba imat kum ban shu ong noh ïa kane ka jingkren jong nga, lada phi don ïa kine baroh ki atiar, hynrei lada phim don ïa kane kaba dei nalor baroh, phi lah phin bakla ka jingim. Balei u ong nalor baroh? Namar u sngewthuh ïa ka jingshisha ba ka jingngeit ka dei kaba halor tam. Khamtam ha ngi kiba ngeit ha kane ka pateng jong ka Jutang kaba Thymmai. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka ktien kaba u ong nalor baroh, to phin shim ïa ka stieh jong ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum baroh ki jong u Soitan. Phi, kata ka ktien ka dei kaba nga kwah ba phin da sngewthuh shai. U ong nalor baroh, u pyndonkam ïa ka ktien baroh. Bad kaba ar u ong shim ïa ka stieh jong ka jingngeit da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding baroh ki jong u bymman. Phi, kane ka ktien baroh hangne ka dei kaba nga kwah ba phin da mark bha ha ka Bible jong phi lane ha kaba phi sngap mynta ka sngi. Ba phin sngewthuh haba u pyndonkam ïa ka ktien baroh. Kaba mut lada u Soitan u mut ban ïaleh ïa ka jingim jong ngi, lada ngi don ka stieh jong ka jingngeit hi, ka mut baroh, haba ong baroh te baroh. Baroh kitai ki buit lane ki skim ki jong u Soitan kin ym lah ban jop ïa u briew uba don ïa kane ka stieh jong ka jingngeit. Namar baroh ki sum kiba meh ding kim lah ban sam lyngba ïa kane ka stieh jong ka jingngeit. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin sngewthuh ba u Apostol Paul haba u kren ïa kane, u wanrah ïa ka ha ka nongrim jong ki briew kiba leh thma ha ka rukom kaba myndai. Shipai Rom, shipai Israel, baroh ki shipai ha kato ka por ki dei kiba leh da ki sum da ki wait. Bad ki don ka stieh, nangta ki don ki jingphong nar na khlieh na kti na kjat. Bad dei na kata ka daw u wanrah ha ka dur jong uto u shipai uba don bad ki atiar thma ban ïaleh ïa ki nongshun. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi, u wanrah sha kaba kynja mynsiem, ma ngi ruh ngi don ka thma kaba kynja mynsiem. Kaba nga la ong lypa ngin ym pat ïakren mynta hangne. Ngi don ka thma kaba kynja mynsiem. Ba ngi don kine ki sum kiba meh ding kiba u Soitan u wan siat ïa ngi man la ka por. Hynrei ngin ym dei ban sheptieng namar lada ngi don ïa ka stieh jong ka jingngeit, ngi lah ban pynlip ïa ki sum kiba meh ding baroh ki jong u Soitan. To, ngin ïa peit ha kane ka por. Phi i, lada phi kren ïa, lada u Apostol Paul u kren ïa kane ka ktien, ïa ka jingngeit, u ai kyrteng ïa ka ka stieh jong ka jingngeit. Lehse nga lah ban ong, ngam ong lehse, nga dang ngeit ruh ba u Apostol Paul u ïoh ïa ka jingshai kaba kham phylla na U Blei. Lada phin pyrkhat ba u pyndonkam da ka ktien stieh, phi, ka shield, ka stieh. Lada kren ïa ka stieh, nga ngeit ba u sngewthuh ba ka jingngeit ka dei ka stieh. Ka stieh, phi, ka dei kaba ïada ïa u briew na ki khnam, na ki sum, na ka wait. Kaba mut u briew ba don ka stieh u lah ban ïeng, ban lait im, ban jop. Bad phi ïohi ha kane ka lynnong, haba u pyndonkam ïa kane ka ktien stieh, ka mut ka jingngeit kaba nga bad ma phi ngi don. Ngi hap ban sngewthuh ba ngin ym lah ban ïaid shakhmat lada ka stieh jong ngi ka dei ka bym khlaiñ, lada ka stieh jong ngi ka dei ka bym don bor, lada ka stieh jong ngi ka kdiah lane ka kheiñ ne ka pei, Ka kam myntoi. Na kata ka daw haba u pyndonkam ïa ka jingngeit, u pyndonkam da ka stieh. Phi, ngan pynshai ïa phi khyndiat ïa ka stieh ha ka Testament kaba rim lane ha ki briew ha kato ka por. Kumno ki ïoh ïa ka stieh haba ki leit leh thma? Da ei ki shna ïa ka stieh? Phi, ka stieh barabor kaba khlaiñ hi, phin ïohi kiba bun hi wat ha ka por ka jong Solomon la shna ïa ka stieh da ka ksiar. Kham bun hi ki don ki bym da riewspah, ki shna ïa ka stieh dei da ka rnong. Phi, dei na kata ka daw haba u Apostol Paul pyndonkam ïa kane ka ktien ïa ka jingngeit da ka stieh, u sngewthuh ba ka dei kaba shna da ka ksiar lane da ka rnong. Phim lah phin leh stieh da ka dieng. Phim lah phin leh stieh da ka plastik. Phim lah phin leh stieh da kano kano ka tiar kaba tlot. Phim lah phin leh stieh da u siej, da uno uno. Hynrei ka stieh hi ka dei beit, lada ka dei hi kaba bha ka dei da ka ksiar lane da ka rnong. Wat ka aluminium ruh kam dei, hynrei ka dei hi da ka ksiar lane da ka rnong. Phi, dei hangta phin sa sngewthuh ba une u briew u Apostol Paul u don ka jingshai ba u pyndonkam ïa kane ka stieh jong ka jingngeit. Phi, ka stieh ha ka por ka jong kine ki shipai ka dei kaba ki leh da ka ksiar da ka rnong, kumba nga la dep ong, bad ban ïoh ïa ka ksiar da ka rnong ïa ban shna ïa ka stieh, donkam ban da phrang ïa kato ka ksiar, ban shoh, ban tied, ban pynwandur, ban thep hapoh ka lawat ding, ban saiñ ïa ka, ban pynwandur ïa ka, ban pynphyrnai ïa ka, ban shoh ïa ka ba ka dei ban long ka ksiar kaba nylla, bad ban sei nangto, ban shoh ïa ka, ban pynwandur ha kata ka rukom ba kan da kylla long ka stieh kaba khlaiñ, kaba don bor, ka bym sarang. Phi, dei na kata ka daw da phi pule ïa ka Baibl, haba ka Baibl ka pyndonkam ïa ka stieh jong ka jingngeit, ka mut ïa ka jingngeit hi kam dei ka jingngeit ba phi shu ong nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit. Don ki briew ba ong, phi da ong phi ngeit U Jisu, ki ong nga ngeit. Phi ong phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei, nga ngeit. Phi ngeit ne em ba U Jisu u ïap ha ka diengphna, nga ngeit, mihpat, nga ngeit. Hynrei kynmaw, ka jingngeit kaba nga kwah ba phin ïakren hangne ka dei ba ka kylla long ka stieh. Kam dei ka jingngeit kaba phi shu ngeit ka bym lah ïada Soitan. Ka stieh kaba ngi ïakren hangne ka dei ka ksiar lane ka rnong kaba la thep ha ka lawat ding bad kaba la phrang ïa ka, bad kan sa mih ka stieh kaba haba ki sum, ki sum kiba meh ding ki jong Soitan lane ki khnam kiba wan, ki phalang. Nga tip phi sngewthuh ne em ïa kata ka ktien. Ki phalang, ki ptuid, ki syntuid, ki phet sha jngai. Haba ki tyngkhuh bad ki kdiah, ka lah ban meh ding ruh, hynrei tang ba lada siat ruh kan ym pei, namar kane ka stieh ka dei kaba la phrang ha ka ding bad kaba lah ban ïada ïa ki sum baroh. Na kata ka daw phi, haba u Apostol Paul pyndonkam ïa ka ktien, ka mut ïa ka jingngeit hi phim lah phin shu ong ka jingngeit, ka jingngeit ka dei kaba donkam ban da phrang ïa ka. Da phi pule ïa kata phin lap na ka Baibl, na ka shithi kaba nyngkong ka jong Petros. Tang ngin ïa pule ïa ka shithi kaba nyngkong ka jong Petros, u ong ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 6, u ong, ha kaba phi ïasngewkmen eh la mynta khyndiat por, lada donkam la pynsngewsih ruh ïa phi ïa kiba bun jait ki jingtynjuh, khnang ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi, kaba kham kordor ïa ka ksiar kaba jot noh, la la phrang ruh ïa ka da ka ding, yn ïoh shem ïa ka ha ka jingïaroh, ha ka burom, ha ka jinglong burom, ha ka jingpynpaw U Jisu Khrist. Dei ban phrang ïa kane ka stieh. Dei ban phrang ïa ka ba kan kylla long kaba khlaiñ bor. Lada khlem phrang ïa ka, kam dei ka stieh kaba lah ban shaniah. Phi, don ki briew kiba shakri ïa U Blei ki bym sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Lada phi dei ban ïeng ka jinglong Khristan kaba jop, phi hap ban ïaid da ka jingngeit bad U Blei. Nga hikai shaphang u bahok u im da ka jingngeit. Bad lada ka dei ba ngin im da ka jingngeit, ïa ka jingngeit jong ngi donkam ban phrang ïa ka. Ka jingngeit kam dei ka jingngeit kaba khlem pat phrang. Nai kop ba ka dei kaba phi don jingngeit. Ka lah ban long ka stieh kaba ju long tang ka da ba thaw da ka kot, da ka sla, da ka plastik ngan buh kumta. Kaba shu long tang ka dur, hynrei kynmaw ka stieh kaba shisha hi ka dei kaba hap ban da phrang ïa ka. Dei ban thang ha ka ding, dei ban phrang ïa ka, ka lawa ding, dei ban shoh, ban bom, ban tied, ban pynwandur ïa ka haduh ba kan da itynnad, haduh ba kan da long kaba nylla bha. Bad hangta ba haba u shipai u ïeng ban rah ïa kane ka stieh ka phyrnai. Bad ngan ïathuh ïa phi, ki nongshun kim lah satia ïa ka ban shu peit pyrshah sha kane ka stieh, namar da ba ka thaba ka sngi ka phalang sha kito kiba peit, bad kim lah satia ïa ka ban peit ki khmat, namar balei? Ka don ka jingngeit kaba phyrnai. Ka don ka stieh kaba phyrnai, ka kren ïa ka jinglong mynsiem. Ïa nga bad ïa phi ruh, kynmaw, u Soitan un ym lut ban peit pyrshah lada ka jingngeit jong ngi ka dei kaba la phrang ïa ka, ngi la rung ha ka lawa ding, bad ka la dei kaba la eh bha, ka dei kaba ym pei shuh, kaba ki khnam kin her beit shawei pat da ki tyngkhuh ha kane ka stieh, bad kaba nga sngewtynnat ne ka long ba kane ka stieh ka dei kaba phyrnai. Kaba lada ka shit lei lei ka sngi te ka phalang khrak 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 khrak, bad ngan ïathuh ïa phi, ki khmat jong ki nongshun kin thaba ba kin ym lut peit pyrshah. Nga kwah ha kane ka por ba kan ym dei ka stieh kaba tyngit, kaba jaboh, kaba sarang, kaba pei lehse lah ban ong, bad wat leit kop ba phi don ka jingngeit. Lada khlem phrang hi ïa ka jingngeit, kam don jingmut ïa ka jingngeit. Bad dei te ka daw ba pyndonkam da ka stieh, nga kwah ba phin ïohi, ngin ïa pule ka shithi ka jong u Jakob na ka lynnong kaba nyngkong, lada phin pule na ka dkhot kaba 2, u ong, to phin ñiew ïa ka ka jingkmen suda ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh kiba bun jait, haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah to ai kan ïoh ïa la ka jingtrei ba janai, ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, kibym duna ha kaei kaei ruh. Phi, nga ïohi ïa kane, nga ïohi ïa kane. Pliang nga lap ba u Apostol Paul um ong shim ïa ka jingngeit, nalor baroh shim ïa ka jingngeit, um ong kumta. Khlem ong nalor baroh to shim ïa ka jingngeit, khlem ong ba ïa ka jingngeit. U ong hangne ïa ka stieh jong ka jingngeit, ka stieh phi. Nga la kren ïa phi, kim ju leh da kano kano, ki leh beit da ka ksiar lane da ka rnong. Te ïa ka ksiar bad ïa ka rnong hi donkam ban da thep lawa ding, da ban da bom, da tied, da shoh ba kan wandur, ba kan dei ka ksiar, ka stieh kaba phyrnai. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ba lada ka jingngeit jong ngi kan kylla long ka stieh, ngi hap ban rung ha ki katto katne ki test jong ka jingim. Te ka daw phin lap ki briew kiba la ïaid shibun ha ka kam ka jong U Blei, lehse kiba la ïaid ha kane ka jingim, kiba ka jingïaid lynti jong ki ka la kham jrong, la phrang shibun ïa ka jingngeit jong ki, ka jingïaid lynti jong ki. Kito ki briew ki la mih, ka jingngeit jong ki ka la long kaba skhem, kaba khlaiñ, ka la phyrnai, nga nud ban ong ha kaba kynja mynsiem, u Soitan um nud shuh ïa ka ban leh donbor. Namar haba ka stieh ka phyrnai, phin ïohi un ym nud ban peit pyrshah. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi nangne ïa kane ka ktien ba ka dei kaba kordor palat kane ka ktien. Nalor baroh to phin shim ïa ka stieh jong ka jingngeit da kaba phi lah ban pynlip ïa baroh ki sum kiba medding ki jong u bymman. Te nga kwah ba ngan da pynshai bha ïa kane ka stieh namar mynta ka sngi nga ïoh ïa kane ka ktien phi, nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka por, sngap bha. Phi i, kane ka stieh kumba nga la dep ong ïa phi ka dei kaba phalang, ka dei kaba phyrnai. Phi tip ba kan neh ka jingphyrnai, ba kan neh ka jingphyrnai ïa ka stieh. Ki leh kumno, phi tip ha ka Testament kaba rim ki leh kumno, ki ju shut ïa ka. Bad hadien ba ki shut ïa ka, ka phyrnai, ki kyllan umphniang ïa ka stieh barabor, khnang ba kan btuid bad ba kan ym sarang bad ba kan phyrnai. Ka stieh kam dei kaba long tyrkhong. Ka stieh ka dei kaba phyrnai da ka umphniang. Ong noh da kiwei ki ktien, ki ju klan umphniang ïa ka stieh ba kan ym sarang. Phi, kane ka ktien ka dei kaba nga sngewtynnat ba ngan pynshai ïa phi katto katne. Ba ka stieh, haba phi klan umphniang, kan phyrnai beit bad kan ym sarang, kumba nga la dep ong. Ka kren shaphang ka jingngeit jong ngi ba lada la phrang ngi la dei ka ksiar, ngi la phyrnai haba la phrang ïa ngi. Tang ba lada ngi kwah ba kan neh kato ka glow, kato ka jingphyrnai, ba kan don kato ka jingphalang kaba kham phyrnai man la ka sngi, ngi donkam ban don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingngeit, phi, nga shait kren barabor ïa kata, ba ka jingngeit ka bym don jingpynsleh kam dei ka jingngeit. Phin da peit bha ha ka Baibl, phin da peit bha ha ka Baibl, ka jingngeit ka don jingïadei tang bad ka jingpynsleh. Kam don jingïadei bad kawei pat. Te ka daw Paul haba u kren ïa ka stieh, phi, u sngewthuh shibun. Namar ka stieh lada kan neh ba kan phyrnai hi, ka donkam ïa ka umphniang. Ka jingngeit jong ngi ka don jingïadei beit bad U Mynsiem Bakhuid, kren beit ïa kata. Ka jingngeit jong ngi ka don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Da phi pule ïa ka Baibl, lehse ngan pule ïa phi khyndiat. To ngin ïa pule. Phi, phin da pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga dang shu dep kren ïa kane ruh. Kata ka dei na ka Kam ki Apostol lynnong kaba 6, haba ka kren ïa kane, to ngan pule na ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 5, ka ong kumne. Te kata ka jingong ka la pynsngewbha ïa uta u paidbah baroh. Ong mano? Ong kito ki 12 ngut, haba ka mih ka jingkulmar hapoh ka balang. Ki ong, to ngin ïa jied noh da kiwei ki briew kiba dap da U Mynsiem bad da ka jingstad ba ngin thung ki halor kane ka kam. Bad ngi ngin ïaineh ha ka jingduwai bad ha ka jingïalap ïa ka ktien. Bad phin da pule hangne ki ong, te kata ka jingong ka la pynsngewbha ïa uta u paidbah baroh. Peit, ngan pule nangne, ka ong, kumta ki la ïa jied ïa u Stephen. Ki jied ïa u Stephen, u briew uba dap da ka jingngeit bad da U Mynsiem Bakhuid. U briew uba dap da ka jingngeit bad da U Mynsiem Bakhuid. Phi, ka jingngeit ka don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Wat ïa ong nga don jingngeit, nga don jingngeit, katba phim don jingpynsleh. Wat ïa ong nga don jingpynsleh, nga don jingpynsleh, katba phim don jingngeit. Namar ka jingngeit ka don jingïadei bad ka jingpynsleh. Ka kynthei kaba pang mih snam 12 snem ka wan sha U Jisu, ka ktah ïa ki rmiang ki jaiñkup jong U Jisu da ka jingngeit. Bad ka jingpynsleh ka hiar sha kane ka briew. Namar ka jingpynsleh ka don jingïadei bad ka jingngeit. U Jisu u ong, mano ba ktah ïa nga? Ki synran ki dom, ki ong, katne u paidbah u kyntur hi mem, ong mano ba ktah? U Jisu u ong, em, don ba ktah ïa nga. Namar ka bor ka mih noh na nga. Phi, ka bor ka leit sha ka jingngeit. Ka jingngeit ka don jingïadei bad ka bor jong U Blei. Te ka daw ka stieh barabor ka dei kaba don jingïadei bad ka umphniang. Ka stieh kaba khlem klan umphniang ka dei ka stieh kaba sarang, ka bym don, kaba u nongshun umtieng, kam phalang bha, kam phyrnai, bad ka bat ïa kito ki sum ki khnam. Hynrei kaba la klan umphniang ka btuid, bad nangta de ka phalang shawei pat. Bad uto u briew u long uba lait im, uba don bor, uba khlaiñ. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Sngap, ngan da pule ïa phi na ka Baibl. Ngin da ïa pynshisha ïa kata ba ka jingngeit ka don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Da phi kynmaw ïa kato ka shithi kaba u Paul u thoh sha ki Galatia. Lada phin pule na ka lynnong kaba 3, phin lap haba u kren shaphang ka jingpdiang. Mo, ngan pule kane, u ong ha ka lynnong ba 3 dkhot ba 14 jong Galatia, u ong, khnang ba ka jingkyrkhu jong u Abraham ha u Khrist Jisu kan ïoh wan sha ki Jentil, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingkular ïa u Mynsiem da ka jingngeit. Ïa u Mynsiem da ka jingngeit. Da ka jingngeit ngi ïoh pdiang ïa u Mynsiem. U Mynsiem u don jingïadei bad ka jingngeit. Dei te ka daw ka stieh barabor ka dei kaba don jingïadei bad ka umphniang. Te ngan da pule ïa phi ha kane ka por ba phin dup ïoh jingshai. Namar teng teng ki don ki ktien kiba ngi kren na ka Baibl kiba ngi shu pynwan jubor, oh. Hynrei kane kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ka dei kaba nga kwah ba phin da shai. Sngap. Lada phi pule ïa ka por kaba u David hadien ba u la long syiem. Da phi pule ki don kiba wan ïathuh ba u Saul u la shah pynïap ha u lum Gilboa. U Jonathan u paralok uba ïaieit eh bad u David ruh u ïap lang. Bad haba wan ïathuh ïa u David, u David u rwai da kane ka jingrwai. Lada phi pule kitab Samuel kaba 2, ka lynnong kaba nyngkong, na ka dkhot kaba 17 ter ter phin lap ba u rwai. Hynrei ngin ym ïa pule, kata te ngin ïa pule na ka dkhot kaba 21. Ynda u ïam, u ïam, u ïam, u rwai da kaba ïam. Phi tip u rwai kumno, u ong, a phi ki lum Gilboa, to wat ai kin long halor jong phi ka umjer lymne u slap, lymne ki lyngkha ka jingainguh, namar hangta la bret noh, sngap bha mo. Namar hangta la bret noh ïa ki stieh jong kiba khlaiñ bor. Hangta la bret noh ïa ki stieh jong kiba khlaiñ bor. Ka stieh u Saul ka bym shym la pynsleh da ka umphniang. Balei u Saul u ïap? Balei u Saul u kyllon ïap? Um lah bat ïa ka stieh, bad ka stieh jong u, ong u David hangne, la bret noh ïa ki stieh jong kiba khlaiñ bor. Ka stieh u Saul ka bym shym la pynsleh da ka umphniang. Ha u pyrkhat bha ïa kata. Balei u David u leit ïam? Balei u leit kren ïa kane lada ym dei ba u tip? Ka dei ka jingkren kaba khraw kane, ka dei kaba rieh. Phin ïap lada ka jingngeit jong phi kam don jingpynsleh. Phin ïap lada ka stieh jong phi kam don umphniang. U Soitan un peit pyrshah ïa phi namar kam don shuh kato ka jingphalang, ka jingphyrnai. Ïam hangne u David da ka jingpait dohnud u ïam. U da ong, a ki lum Gilboa, to wat ai kin long ha phi ka umjer lymne u slap. Namar la kyllon kiba khraw bor ki jong U Blei, la bret noh ïa ki stieh jong kiba khlaiñ bor. Ka stieh u Saul ka bym shym la pynsleh da ka umphniang. Nga shait pyrkhat ïa kane ka ktien man la ka por. Pleng nga sa lap ba u Paul haba u ong, shim ïa ka stieh jong ka jingngeit ba phi lah ban pynlip ïa ki sum kiba meh ding baroh ki jong u Soitan. Nga sa sngewthuh ba pleng ka jingngeit jong ngi ka dei ka stieh kaba donkam ban da phrang ïa ka ha ka ding, bad ka dei kaba khlaiñ bor, bad hadien nangto dei ban da kylla bad ka umphniang, khnang ba kan don ka reflection lane kato ka jingphalang. Bad ha kajuh ka por ruh kan dei kaba phyrnai, kaba ym sarang, bad kata ka stieh ka dei kaba don bor ïa ka jingim jong u shipai. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ma ngi baroh hangne ngi don, ngi dei ki shipai, nga mut ban ong kumta, ngi dei ki shipai ki jong U Khrist. Ïa kiba U Jisu u la pynim ïa ngi da ka jingai, bad u khlem buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin ïaid ha kane ka pyrthei khlem don atiar ha ka jingim. Wat lada u la ïap, u la mihpat na ka jingtep, u la dep jop ïa ki bor baroh ki jong u Soitan, hynrei u dang don katto katne ka buit ïa kaba un jop ïa ki briew. Bad dei na kata ka daw U Jisu u ai ha ngi kane ka atiar, kata ka dei ka jingngeit kaba u la buh kaba khuid ha ka jingim jong ngi. Te nga kwah ba ngin ïakren bha ïa kane mynta ka sngi. Phi, da phi pule kane, ngan shu pynkynmaw biang na ka lynnong kaba 6, Ephesus ka dkhot ba 16, u ong, nalor baroh to phin shim ïa ka stieh jong ka jingngeit. Te nga kwah ba phin ym bret ïa kane ka stieh, namar kane ka stieh ka lah ban pynlip ïa ki sum kiba meh ding. Ngan ong biang shisien, ka stieh ka dei kaba la da phrang, bad ka dei kaba da kylla umphniang. Nga ngeit phi la ïoh jingshai katto katne ha kane ka por. Lada phi kwah ban ïohi ba u Soitan un ym lah ïa ka jingim jong phi, ngam ong ba phin ym ïakynduh jingeh, hynrei phin ïakynduh, tang ba wat leit tieng. Lada phi la jop ha ka por ba phrang ïa phi, ka jingngeit, ka stieh jong phi ka la khlaiñ, u Soitan un ym lah ïa ka jingim jong phi. Te to ngin ïa peit ha kane ka por. Haba u Paul pyndonkam ïa kane ka ktien ba ong, nalor baroh shim ïa ka stieh jong ka jingngeit, phi tip u ong kumno? U ong ba phin lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding baroh ki jong u Soitan. Phi tip kiei ki sum kiba meh ding ki jong u Soitan? Ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Kaba shai ba kane, ki don ki sum kiba u Soitan u ïoh ban phrung sha ngi. Ka lait lada kam don kane ka stieh. Kawei na ki sum kiba khlaiñ tam kiba u Soitan u pyndonkam ha kane ka sngi ka dei u sum jong, nga lah ban ong u khnam ne u sum. uba u siat sha ki briew mynta. Uta u dei u sum jong ka jingsheptieng. Nga i ba une u sum u dei uba u Soitan kat shaba leit u rah. Bad ki mynsiem bymman nga i ba ki rah beit ïa une u khnam ha ka kti ka jong ki. Ba lada ki peit ïa ki briew hi ki bym don kane ka stieh kaba long ka jingngeit kaba khlaiñ, kin siat beit da une u khnam. Ba une u khnam ynda u rung u dei ïa u shipai u bym don ka stieh kaba phyrnai. Ynda u rung une u khnam jong ka jingsheptieng, phin ïohi ka jinglong jingim jong uto u briew baroh khoit ka kut lut baroh. Te ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba ka jingsheptieng ka dei ki sum kiba meh ding, kiba u ïaleh ïa ki briew ha kine ki sngi. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren ïa kane mynta ha kane ka por. Ba nga da thrang ba ngan ong ïa phi, kane kan ïarap ïa nga, kan ïarap ïa phi ruh. Phi tip ne em, nga pyrkhat ïa kine ki sngi ba lada u briew u jop ïa ka jingsheptieng ha ka jingim, um tieng. U don ka jingshlur, u ngeit, um tieng, u long free, lehse u long laitluid na ka jingsheptieng. Un dei u briew ba jop ha ka jingim. Jingpang, ka jingkhraw, ka jing, mo, kito ki jingshitom, ki jing, mo, baroh khoit kiba ki briew ki ïakynduh, kine ki sngi phin da ïit tynrai, tynrai hi. Lada phi ïit tynrai hi, kaba nyngkong hi ka dei ba ka la ïoh rung ka jingsheptieng ha u briew. Kam pher da phi nang phi stad katno, briew ki burom ïa phi katno, phi don bor katno, phi pawnam katno, kam pher phi tip katno, phi sngewthuh katno, kam pher phi don spah katno, kam pher phi lah ban biang katno katno, lada ka stieh jong phi hi ka khlem dei kaba khlaiñ. Bad lada ka jingsheptieng hi ka ïoh rung, phim ïalah ban ïada ïa ka jingsheptieng da ka kyrdan, da ka burom, da ka spah, da ka niam, da kaei kaei, phim lah. Namar ïa kane ka jingsheptieng hi ym lah da kaei kaei. Nga ïohi na ka Baibl ba, lehse nga shu kynmaw ne ngan pyni ïa phi khyndiat. Phi kynmaw ïa katu ka gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 5, lada phin pule ka lynnong kaba 5, phi lap ba u Jisu la phah khot da ka khun, da u Jairus, ba ka khun jong u ka don ha tmier jong ka jingïap. Hynrei ha shiteng lynti, ka kynthei kaba pang mih snam ka knieh ïa ka jingpynkhiah bad ka ïoh nyngkong ma ka. Bad ha ka por ba u Jisu u dang kren, ki wan na ka ïing ka jong u Jairus, ki ong, ka khun jong me ka la ïap. Balei men pynshitom, mo, balei men pynshitom shuh ïa u nonghikai? Ka la dep ïap. Phi ïohi hangne, kaei kaba mut ban ïaleh ïa ka jingngeit kaba don ha u Jairus. U da don jingngeit. Wan wad ïa u Jisu namar u ngeit ba wat lada ka khun ka don ha tmier jong ka jingïap, lada u Jisu hi u leit ban duwai, kan khiah beit. U don kata ka jingngeit. To ka kynthei ba pang mih snam ruh ka don jingngeit, ka ïoh khiah. Une u Jairus u don jingngeit. Hynrei ha shiteng ki wan ki briew kiba wan ïathuh ba ka khun jong u ka la ïap, ka mut ka jingsheptieng ka la rung ha u Jairus ha kane ka por. Phi ïohi ba ki ong ka khun jong me kam don shuh, ka la ïap. Phi ïohi hangne, da peit bha ïa kane kaba u Jisu u leh. Te haba u Jisu u la ïohsngew ïa kata ka ktien ba la kren. Phi, te haba u Jisu u la ïohsngew ïa kata ka ktien ba la kren, u ong ha u rangbah synagog, wat sheptieng, tang shu ngeit. Phi, wat sheptieng, tang shu ngeit. Phi, kane ka ktien ka dei kaba nga kwah ba kan da shai ha ka jingim jong phi. Wat, ngan ong kumne, lada phi la tieng, phim don jingngeit. U Jisu un ym lah ban leit duwai ïa ka ïing jong u Jairus lada ka jingtieng ka la rung ha u. Ban ïada ïa ka jingim jong u Jairus ba kan jia ka kam ba u donkam ïa ka jingngeit kaba khlaiñ. Bad ka nongshun jong ka jingngeit ka dei ka jingsheptieng. Phi dei phin tip ïa kata ka jingshisha ba ka nongshun jong ka jingngeit ka dei ka jingsheptieng. Kata la wan ka jingtieng, phin lap ki briew kiba ong, nga ngeit, duwai ïam lynñiar ïa u Jisu. Ryngkat bad kato ka la rung ka jingsheptieng hapoh, phin lynñiar ïa kaei? Ka jingduwai jong phi kam poi shuh shano shano ruh. Bad dei na kata ka daw u Jisu u sngewthuh ïa kane. Mar shen ïohsngew ïa kane ka ktien ba la kren, kaba inject, kaba thep, mo, kaba inject ïa ka jingsheptieng ha u Jairus. U Jisu u kwah ban ym ailad ba kato ka jingsheptieng kan rung ha u, u step shakhmat, u wan shakhmat, hangto khmat ba u ïeng, u ong ïa u Jairus, wat sheptieng, tang shu ngeit. Phi, man la ka sngi nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien. U ju ailad ïa ka jingsheptieng. Ka wan ïaleh beit ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat. Kan wan beit haba phi ïohsngew, phi ïohi, phi mad ha ka met jong phi ka jingpang. Jingsheptieng ka wan, ka long natural kata. Ka wan ha u briew baroh. Ngi don ka rukom pyrkhat, te ngi lah ban sngewthuh, ka wan ïa ka jingsheptieng. Tang ba lada phi don ïa ka stieh jong ka jingngeit, kaba la kylla umphniang, kaba la phrang, phin ïohi ba kane ka atiar kawei, kata ka dei ka jingsheptieng, kan ym lah ban jop. Nga shah ïohi ïa kane man la ka por. Nga ju sngewnguh ïa U Blei ba nga peit ïa U Jisu Khrist. Haduh katno ba U Trai jong ngi u pyni ïa ka nuksa kaba khraw bha. Phin da peit bha, nga ïa shah ïohi ïa kane ba U Jisu te u da dei sha U Trai. Uba ka jingsngewthuh jong u ïa kine kiei kiei ki long ka khraw haduh katta ba u ong beit, wat sheptieng, shu ngeit, wat sheptieng, shu ngeit, wat sheptieng. Balei? Namar ka jingsheptieng ka dei kaba wan ïaleh ïa ka jingngeit barabor. Nga shait kynmaw ba ki Pharisi ki trai da kane. U Soitan u wan ïaleh lyngba ki Pharisi ban pynsheptieng ïa U Jisu. Nga shait kynmaw ka don tu ka dkhot ba ki wan ong, ki ong, khie leit noh nangne, khie mih noh nangne, namar u Herod u wad ïa me. Nga kynmaw sah ba U Jisu u ong, khie leit ïathuh ha uta u myrsiang. Phi, nga ïohi kata ba kam lei lei te. Lada phi pule kane phin lap ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 13, na ka dkhot kaba 31. Ka Baibl ka ong, ha kata kajuh ka por kiba na ki Pharisi ki la ïawan, ki da ong ha u, mih noh nangne, leit noh ruh nangne, naba u Herod u kwah ban pynïap noh ïa me. Phi, ki da wan ki ktien, phi, kiba pynkyndit, kiba pynkyndit mynsiem. Phi sngew kum ban ïap te. Bad lada ka rung kane ka ktien ha phi, phin kum mareh, phin kum phet ïap, phin kum klet lut ïa kiei kiei. Phi, ki wan ki Pharisi ki ong, mih noh, leit noh nangne, u Herod u kwah ban pynïap ïa me. U Jisu u khlem khih, u khlem bret ïa ka stieh jong ka jingngeit. U Jisu u ong, khie leit ïathuh ha uta u myrsiang, nga khmih, nga beh ïa ki ksuid, nga trei ïa ki kam pynkhiah mynta bad lashai, ha kaba lai ka sngi yn pynjanai nga. Nga kwah ba phin ïoh ïa kane ba U Jisu u khlem ailad ïa kane ka ktien ba kan rung ha u. U ju ailad ïa ka jingsheptieng ba kan rung. Bad lada phi kwah ba phin jop, bat beit ïa ka stieh jong ka jingngeit. Don jingngeit beit, wat ju ailad. Wat sheptieng, tang shu ngeit. Ka kam ba kan jia. Nga ainguh ïa U Blei ba man la ka por, man la ka por phi ïohi ba u Petros u ïaid halor duriaw. Phi kynmaw, da u ngam biang. Jisu u ong, balei me sheptieng, balei me rit ka jingngeit? Phi ïohi ka por ba ki shong ha ka lieng, Jisu u thiah ha ka lieng. Ki synran ki la sheptieng, kyrsiew Jisu na u ïeng, u ong, balei phi sheptieng? Wat sheptieng, u kren beit kata ka ktien. Balei phi rit ka jingngeit, u ong beit kumta. Namar balei? Ka jingsheptieng, lada ka rung hi ka pynrit ïa ka jingngeit, ka pynduh ruh syndon. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi nangne ba kane ka stieh jong ka jingngeit ka long kaba kordor. Lehse ngan sa bteng ïa kane, namar ki don ki sum, phi, kiba u Soitan u ïaleh. Te mynta ka sngi nga kwah ban pyni ïa phi tang ïa une uwei u sum, uba lada phi jop ïa une u sum jong ka jingsheptieng, phi la jop shibun ha ka jingim. Bad nga da ngeit skhem ba kane ka jinghikai kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Te ngin ïaleit lang, ngin ainguh ïa U Blei. Ko Pa, ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa me namar ka ktien ka jong me. Bad nga duwai, ko Pa, ïa ka jingkyrkhu ka jong me ha ka lor kane ka ktien, men pynsleh ïa ka ba kan da rung sha kine ki briew kiba sngap, A Blei, kan da long ka jingmyntoi. Bad nga da ngeit kan da long shisha ka jingïarap ba kin jop ïa ka jingsheptieng, bad ba ka jingngeit jong ki kan dei kaba khlaiñ, kaba laprang, bad kan dei kaba kin don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, ba kin lah ïa kaban ïaid ka jingim kaba jop. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.